Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Uba KP Pangyang ubalong u President Jongka Hill State People's Democratic Party ula penpau ka jingsngok thang minsim halor ka jingdo ai santli ki minsim jongki nong shongshnong kashnong mukro West Jantia Hills District ki bla kolorniap ha ka jing sendait kuli napang ha ki pulit ka jila Assam ha ka step jongka arpu ar tarik unai wieng ar hajar arpu ar ha ka jing kren bat kilat pathai khobor uba KP Pangyang loong ba mauru usngau thop ha ya ka jingsngok si thang jongki bahayeng asem jongki sangut kilanot kashnong mukro namarba yaladiru ula dep mateng kumya kane ka ju ka jingjia ha ka baki pulit jong ka jela Assam kila senrait kuli na phang ha ka snong langpi ha banai jemang ar hajar shipho ha ka ba sangut kirang ba khasi kila du e yala ka jong ka jingim shu uba Pangyang loong baka parti ka dawa baki pulit pahara klau jong ka jela Assam ki badon kti ha kani ka kamrunar kidi ban cha kem bat cha tian bishar karkum ki kindon an jong kari India so nakabenta ka kubor sikaiba naka SSPDP ile don ke jenge kendu kerki ino galam jong parti bat mentah ni ngadon bat secretary ba ningkong ni pen pau ya ke jing sungsi ke bakraw ha ya ke ni ke jingjia ke bakandit menen ke si ya ke jing sachi sinpat bak Assam laban ong Assam government kelas simpat sa sangut ki mesin bakodor yang kejait mendiri jungi. But hagan ke por, ke parti ngimlak kum depan pau ya kejing. Sungsi bat kejing sengolen ya gitu ki. Mensim bakodor ki bala duno. Haka ukuli jong ka sorkar Assam. Ini perit Assam. Bat iki behing sem ke jong ki, lagade ki. Kami jong kayeng dan iki khun bagi bayang sem ni pha ka khubor solem ni duai ublai un ri ki longyeng ki ba ki bala pai ki bala mong bat ki bala sa khun swet ya ki khun ki bagi yang sem bechongki lenga kren ya kata ngalamat ilade ya gani ke jingjia halampi aga sem arjar chpo kanu ka pang masim kanu ka ngau du mensim habangi ku mojai banreu Kibalului hidup nak kapor ini mesin bakodor. Kabar ngi kondem ngi penrem jur ya kane ke jingjia. Hagak tin pareng nyan bu bagade ke indiscriminate firing. Kamut ke jingsiat ke baklem de bishar ke jingsiat ke bomdon ke tonut param sim bakodor dane ya katakan long renjeng jongka jing im jong ubriu ya gani ngi khot kum ke SSPDP ngi term ya gani ke jingja kum ke indiscriminate firing jong police Assam uja menin hamukro halor kani ngidon kani ke jingdawa ba katkum ka an jong gari nadi practically ladon unu ubriu la retang unong tu dari unong lute lani khamtam me braja ka jingyap haganu kunu ka snong imlang salang nisem barbor baka police department hadin bala file ka FIR ba ire ban ke mardor iki bat bangi kwa banyu i bikin dono sen hapo ka jil ko ka patok kata ka de gerukom ya ununu nong penyap beriu yes hoi kadon katakan hok ban sya bishar mau ban yo ya justice de ngayu ya ka statement jong ka government yung chief minister bakin salai kerki no sa Delhi ban ya kendu ya home minister ban institute kumba neni ban constitute ya kanu ka agency ban bishar wei kiong daga CBI R daga NIA lese bat kiwe lese ke commission ngapa no dar ngam bakalang i statement jong chief minister jong Assam bakan don ka kebakin constitute ya kata kwi ong ka commission
ki kani ka proses jong ki commission yo no penya briu ngi balamat yela de ka jingja halang pi ngirang don hang ni ka report jong ka di ka commission inquiry ka jingja ka ba laja halang pi ha ka sem 8000 shipho ha ka ba samut ki mensim ba kodor ila duno khat arngut ila mensaw hadin mangi pule ya kane ka finding report jong PC Pukon Justice ka finding lalap syaklar kum kesngi ba kadai ke indiscriminate firing mo kamut ka jingset pathar klem snosenai klem snolem da obriu jong ka an yaki balului na shimno ka mensim ba kodor anda hadin bangi pe ja kane report la pha sya ka soka sam ngaku abantip but aga por mangalong ameleru ngila table ya gani haka house balong bangi ko abantip lakat kum ka finding report jong ka commission laka asam kala de terminate ne kala de action taken kala don em yaki tu ki bestet ya palang pi mo kata ka de ka wai ka statement ka mga kwa ban shai but ngila move ya ka sarkar na ka por baharin ka inquiry report ka finding jong ka action be taken strongly, sternly against those illegalities. Kamtam kabade ka murder case. But kadon ka jingja kablaja kum gini ki jingja mo ki set pathar jong ki pulit ene ki sipai ki pulit ya ki paiba nong sung pinlap kandon ka Supreme Court order ene ka Supreme Court ban borom kala penmi ya karai ban ong kum ni bah ka case jong ka Nani Pak kablaja hangti ha Mumbai badon ha kasnong Warsaw balaong bakadon hangni kajing sa set pathar yaki mensim bakodor unong bishar hangni jong ka Supreme Court ha to por Umar Kandi Kadju bat ugayan Sudha Mishra jong ka Supreme Court badon borom kil ai shai ya ke jing bishar ke chongki bakum ya kita ki briu ki badai jong ka an ki bele be an ber ki peniap be an karai jungi kalong badai ban ai karai ban peniap iki ani phasi iki unong bat an upen khenya ka an da ko peniap yu buli lui dai ban rai peniap sindon mereka life imprisonment kemut bagre ke tiki ongka kajing rai pasi sindon dan ban peniap te nak kata kadau ni lamat ya gani kajing halang pi ngamti bhadu kano kata ka system jong ka CBI jong ka NIA bat jong kata ka baki ongka commission hendai kat kum ka an jong ka ribe e jongi hadin bala file ya ka FIR de ban lek kem no mardo la de kini ki police asam ki don ta fu asam la ka cooperate bat ngi bat ka condemn ya ki le jongki ka de ban pha no mardo han over kini police jongki sia ka police jongka Meghalaya bat de ban wanra mardor bat bu no yaki hapoka patok te sale kata ka commission sale kata ka CBI sale kata ka NIA na sngo ka justice otherwise nga pi time and again nga raise ba Darlong kum kan ka commission unah langpi. Kadai ka proses ban delay. This is only a delay tactic. Hoi ki ai ya ka execution ni suburam ya ka sarkar jong ngirung iyo ka to ko. Tenrei. Ya kata ka justice ka basisya ka long ba? Dei ban punish ni ki biu. Kat kum ba ka Supreme Court ka larai hai ka to ka case apo ka Nana Pak ha Mumbai. But dei ban niap yaki. Namar da unong bat an lapan khenya rai ngidon ban che ka sarkar mo katanga kwa ban kren sai si pai ba baka ai ka ba penmi nene ka ba pen kendit ben riu nai ka jingja arajar sipau ka jingja halangpi arajar fuar ka ja hapo mukro kai ka dau ba kalong bana ka cingbom la ban pen bai ya upu dosa te kumba ka sarkar jingi bat ka sura sam kala pen bana baka jing ai ka ba koridor
ya ka assuran na ka mata ka state gini kalong ba jingdap san pus nem jong ni ka state ka jongi in wan ra ya ka jing pen baik no yo pu sam kalaya ya ka first phase hoi ki don hang neng tai ki jing bombit bombyang kalara iru bandon sa ka second phase te menta lada layu isa kumni ka jingja ka don menta ham mukro baki mensim bokodor baka snam juki kala tu jamadan ka do mensim juki kala duno atau kamar demo kapor madong baya kani ka 100% si bala notify ke regional committee day ban settle ya kani ka pending dispute interstate boundary once for all knang ban om jashu knang ban om pinshepting shu knang ba kata ka mission ka ba ka state yung kwa ban pani ho pa ba ka jing san post nem bagin yo no ya u urusam but kani ka jingja ka ba susi than ka ba menin kasi I can could no but settle no yu urusam but kanam dan shu ka bamut ba walang iru gi mesim bu kodo kadang don ka jing I mesim ik ba bengilayo ban pen baik yu urusam le sing la ban sngo kumta re ngim la pat ban si ka don ka jing im lanu ru kadu hakjaka bangi penbun kam ni prioritize ya kini ki focus plus kajing lai sam snyang kajing lai sam kun siar hoi kelong ba dan kam yaki mo nagaliang si bisa dale ulalai keleng ngayi mo u concern ya kini ka focus plus kamta magani ka election kalajan te tongin concern ya kini ka rai baka sokar kalabu kum ke MDA government bangilong collectively tang bangim ong bangi condemn ya kini ka sorkar marwai maka namar ba ya kini ka kam san pusnem Sibu ki sorkar ila persyang sibun ki sorkar ba mesyuaru kum samala ban pun ulong mentah ladai yangi belong collectively baro ki successive government the present government all political leaders of different political parties ya ngin long collectively ban shim ya gane baka jingdap san pusnem kan long ka bakut jong gane ka jingja pasungsi tang na kadaw ka jing membaik urusan kata kadai ka jingdawa ka jingek bat ka jingkremen kumba ka sorkar kalabu ya ka thong ban penkut no urusan lem gam tangim ko asu ban yung isa ka wai ka incident sa ka wai ka jingyap sakar ka jingyap bat khadu e ngasngo le ku wai ni ki victim ubawan nang thina ngadang kren ni kalang pi hakini ki sing badap nang lebu sentiu ya kitu ki saungut ki mesim bokodo im ko asu ban lebu sentiu punsin e ki mesim ki bokodo chungi but ni kwa ban ong ba ni kwa ban instill ban penrung ya ka mesim jong ka jing susngan mentala jalang pi hoi ni job ka commission ni job ka case kim sa pen sitom kam ai security ya ki beliau jung halang pi ka cuk kan long ham mukro bar ki ni ki artli ki cakai ka cha ka ei menta ka priority nga ong sa jisin pat yang in sange cho shi por ban focus ya ki focus plus yang in focus deep down in the heart ane aka party agenda jong ka government MDA government barong yangin pendep ya kani commission agila du south nem sangut ki mesim bokodo sangut halang pi metangin yo sendon yu pulu sam pura kata kadai kecing angnut pat kecing kermen pakum ka parti ka baju kreni pulu sam kan perulong agane ka pot te kala dei ka kam ka banta jong usip minister bun khot mardor ki kedu ba asam ya ban khot mardor wat ya kani ka MDA coordination committee knang bangiru ngintip kanya kata ngingila I trust ki bakla prashi minister telar long kum ta kemut ba ngi haban move kum ka MDA government collectively ban bar ki political parties baya ka bangila pen baik ban pendap shwa ka Christmas angin pendap ban mentale ha don kum ni ka jingjala le tongin pendap sendon kai nang ba ka jingja basungsi kan kunno kam le kan dia bonsen phi ka anyo gari India mo kan apply kumju ya baro ki state ame apo gari India ngai ngia kren be chapang gani ke indiscriminate firing da ke jing peniap be an udah peniap ha ka jaka dispute ni undispute ru kade ka hok ban kem bat ban bu ha ka patok ngalo man ne don ne ka an ban ong ba em namar de dispute ngin su suspend ya utau OC ha ngin su transfer ya utau SP tang ba ya kidi ki basiat nginom de ban kem nakwa ban tip ya kata hangno ka anjong kari mo laga de ka CPC ni ka CRPC hangno ka apply ya kata the law of the land nam kren re na ka banta ka dispute re subu
lada kadon kanu kecing penyak beriu ka jaka balong dispute lada kadon da kata ka constitutional mandate banong su suspend su commission te ngide banyu nya kata andre ka anyo kari India ngangai ka apply kumju ya paro kanu ka baka ong Supreme Court ma ka jingjang the Mumbai ka ong ba dei ban rai pen ya palei ba kare ka jingja ka ba kamdon ka link lain ka connectivity ka ban ong ba ka dispute bom dispute ring kren be ka jingjap bala da ka dei kata ka dispute ma kanaru dei ban kembek bat bu hapu ka patokan te kata ka commission kata ka CBI na kata ka justice ka bat tikna ka long ba bat kata ka NIA ka senang le hadin kai dei mta shulik mare mta shadu Delhi ban yo ya CBI le se lanul no kem kumba alang we kinja halang pi hato don justice bat shu ikresha hato labiang yangi kata ka dei belum kaman ya kren ha ka ba yaw no nong bi any long em ban bishar swa slem dak inquiry sa kem hadin kem swa kan sung thu bo tau briu siet da ka ba kham long bi any tu la ban lach ka any din kata kan ke jing lap jung kat kum ka jing ja halang pi long kam don justice kan kem swa thep hapo patok te salek ke CBI salek ke NIA salek ke commission lem kum ta kan long kum mangi halang pi ka basungsi long yo ja ai ka basungsi biang mano ban ja ka tangam la ban ong rei kam long kan